U Myntri khynnah ka tnat Agriculture and Cooperation, u Mohanbhai Kalyanjibhai, u la wan ban plie ïa ka National Cooperative Development Corporation for Development of Cooperatives in North Eastern Region ha ka jingïalang kaba la long ha State Convention Centre, Shillong. Ha kane ka sngi la ïadon ryngkat lang u Myntri khynnah ka tnat kam pohïing, u Kiren Rijiju, ki Myntri Rangbah jong ka thaiñ shatei lam mihngi ba kynthup ïa ka jylla Meghalaya, Nagaland, Mizoram, Tripura bad kiwei kiwei. U Kundariya haba kren kum u kongsan u la ong ba kane ka cooperatives ka ju ai jingïarap ïa ki paidbah nongrep ha kylleng ka ri India ba kin ïeng ban kamai ha la ki jong ki kjat. Katba na ka liang u Kiren Rijiju haba kren kum u nongshah khot sngewbha ha kane ka jingïalang u la ong ba ka long kaba donkam ban ai bor ïa ki society ba kin trei shitom ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot. Hynrei halor kane ki donkam ka jingïatreilang iwei ïa iwei namar ki donkam ban kyntiew shaphrang. Kawei kaba donkam eh ban pynthikna bad ban sngewthuh ba ngi dei ban kiew na ka jingtrei shitom da lade ka dei tang ka cooperative movement kaban ai ka jingkyrshan lem kumta kiba bun kin mad ïa ki jingeh. I feel the cooperative movement in different senses can really make a difference. We can buy each other's product. I grow wheat, you make textile, you make some fabrics, you are running some grocery. We are dependent on each other. But who will organize that situation? Who will create that platform? This is where the cooperative movement becomes very, very important. The confidence of the people towards cooperative society is really engulfed deeply, and it's because of it has performed. But at the same time, what I want to stress is that we need to transform the life of the people through cooperative societies. And this National Cooperative Development Council has envisaged in its act, when it was passed in the parliament, to ensure that it reaches out to the people. It must work as a critical filling of the gaps. We must find out that where we are ailing. Every state, we must have two land ports. Like we have airports, we have seaports, we must have land ports, so that we really function and the people who live in the border area are activated. There must be life. The Northeast must be transformed into economic hub. And for that, we need to open up the border. You know, Ministry of Home Affairs, I have, because border management is with Home Ministry, I have taken the lead. At the same time, I have called the ministry officials from finance who look after the customs, and then the Ministry of Trade and Commerce, those who look after all the commercial transactions for those border huts. We have small, small border hut provision, which is looked after by Ministry of Commerce. And then I have discussed with many of the stakeholders, so that in next few years' time, the Northeast really opens up. For that, we need to increase our productivity. The cooperative unions in various states will play a very critical role.